girish bakui tangin dawai nagabinda kindiu nam hinyuta nagabinda ki kam ki jam duairu nagabinda redalin giri karkongor ba induk kasu kasai duairu nagabinda skemborlang nombak ba inia ka jingkoi jingkia duairu nagabinda iba pinhun dingdo ba inia ka jingkoi jingkia duai nagabinda Rolex karkongor ba inia koi Chloe ka jingkoi jingkia itia hospital hakax namar ka accident duaina benda Gilbert Star Jerwa bania ka jingkoi jingkia duaina benda Lakamti Wadakar bania Chloe ka jingkoi jingkia Laispa laikussa. Kohiman kopara tongin sangu yau jisu bat ginang manra ya ke jing tumu ba per ka jongi baga bor jisu kanang trai kam halo jongi lemba kane ka kinya ka kriam ba kui ha kerteng uppa baru kon baru men sim ba kuit ka jinga e jongo trai jongi u jisu Christ bat ka jingi jongo blai lembar ke jingya sulak jongo men siam bakuit kindon rengka bet pi baram ko himen ko para tongin sangesh por ben panmap naga binda kilait jongi baro nginang yesno naka kitab Amos nongya tolepa pakran hangi shapang ka jingya pai ia ka ri Israel bat ka jingmi baro namar kata gadao ka jinjar haba ngidon kano ka daw jonga pop khala banyalam yangi sha ka jingya pai bad ka jing sosi bad ka jing kolmar tengide ban imjingai na ka pop kramba ngindup yo ya ka jingya tali bad ka jing suk mensia tongin sangesh por ban panmap naga binda gilai kila jongi baro Kodrai jisu map yangi site code yangi na baharo ki pop ki bangilale nga plam how blay badan bhor bara bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jimpar khat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ki jingle palat janga da ki jingle palat janga da ki jingle palat bakrap e janga namar kata nakarpadi ka Maria bakui kabayaisa ka teisoti ya ki angel wat kiri khoi Maria pi ko himmen ko para benduwai na gabinda janga
how try ublay jungi. Ublay badon bor baro nisane yangi. Barandala map iki pop jungi. Unyalam yangi shaga jingi bam jukut. Try can rako blay yangi. Try can rako blay yangi. To ngin nia duwai. Ni duwai na gabinda baro ke jing dumu. Kam da me ngi duwai na gabinda ka Bible Convention ha ka nega tayo ben wan. Kat lai tarik. Duwai ro na gabinda ka inner healing retreat ka ben sustang kat kinda yar por puwe. But kam da me ngi duwai ro na gabinda Brother Francis ben sawan. Ben yalam ingi ha kini ki retreat. Ubadon ka sap bangin ang duwai na gabinda ka taga jing dumu baro. Iduairu nagabinda baro ki bapangi bashitam ki batia ki hospital baper baga borjis nan trai kam hala jangi lemba ka ne ka kinia ka kriam bakoi iduairu nagabinda hilari solampiao barake ka sungi kamin baga bor jungu jisu kanang trai kam halo janga koblei me uba lemba ka jinga e janga jingting kun melamon yangi banlong ki kun janga jing shai to ai ngi karpan banginom sha telep haga jingdum janga jimbakala henre ba en pau hangi sa barabor haga jingshai pernai janga jingshisha da utrai jangi jesu kristu kun jamme ba imbat sensha rengkat badme haga jingelang kawe jang min sim bakoid uble junam la junam Kajing pula na kitab Amos na to lupa. Hakito kisngi wa mazia ulung do ka Bethel ulapak ten se u Jeroboam usim Israel uong. Wa Amos lap kala persya ya pi hapo hima Israel. Kane kari kam la sya syu iktin jung ubaro. Nabaw Amos la ongkum ne. Jeroboam usayab da kawai lam bar Israel salet Shomrau jengai nalagari. Teo Amaziao laong Amos gono tu lupa. Kile no kipet no shari Juda. Sakamai kaji hangtai basa tu lupa hangtai. Henrea Bethel tewat ya tu lupa syu. Namba kane kade kajaka kentang jong usim kalong kaying blay jong kehima. Amos sang talo jubab Amazia. Ngamde unong tulupa, lemne ukun jong unong ya tulupa. Dreng adik tang unong ablang brot, bat unong sumar kiding sok dembur, bat utrai ulah kodenga, nakaba ablang brot, bat utrai ulah ohanga, kilet ya tulupa kipat Israel jonga. Namar kata to syashkor menta ya ketin utrai piong. Waya tulupa persya yu Israel, wajala persya ya kayeng Isak. Namar kata utrai ongkum ne. Katanga jong pi kan salong kanuti hapo isnong. Bat kun senrang bat ki kun kente jong pi kin sayap da kawai lam. Bat kari jong pi en sapia nyut da usai tel. Ma pihi pin sayap hakari bom kuj. Baru Israel usalit syong merau da shisha jengai nala kari la jong. Kaketien jong utrai. Isamu iau blei. Sampai kendai, nomor nomor druspa kendai kuwe. Druspa kendai kuwe.
Antifuan besar, itu kuat nyel, hadu kat a. Antifuan besar, kuat nyel, hadu kat a. Me kupa ko try ka benem ka kendau namba milabure eke na kibastat berkibasian. Haleluya, haleluya, haleluya. Utray undon drink khat bat pim. Ka jimpuli na ka gospel bakuit khat kum Matthews. Haba ulakiu hakaling ujisu lalay shashilian gaduriaw padulalay shala kashnong. Bad hakami kilawanra hau yau bapang yap shiliang ubatia hakapalong. Bad haba ujisu layo I ya ka jinge jangki ula ong hau bapang yap shiliang tusngush nain kokun tomap igi pop jumpy. Te hakami kattu katningot ki start ain kila ong halade uni ubriu ukran ben blay. Henry Jesu ba utit iya ki jimparha junki ula ong bale pia parkhat sniu hagidonu jumpy. Namar kano kaba kam jem banong tomap igi pop jumpy ne banong ki joyt barto yait. Henry bapindup tip ba ukun ubriu don gabor haka perteben mapop nangda ula ong hau bapang yap shiliang yang joyt ra yala ka jingtia bat ki let shaying. Utau briu la yang padula let shalaying. Habaki briu kila yo iya kata kila snoping bat kila ya ro ya uble ba ula ay kat kanika bor haki briu.
ka gospel jong utrai ko himen ko para ba ir hautrai Jesus Christ kapop ka jing sarong ka jing kwan yalade ka pen khalad ya ka jing yatli jungi badu balai born jai ki pop ka pindu jait yangi kumbang yosno naka kitab Amos nangya tolepa kadao bale kari Israel kala klad arliang Judah bad Israel bad lembak kajingalang jangu Jeroboam kari Israel kelastang ban mane ya uble da kawai pat kakalum Betel knamba ki brio baro kinom kin maushu uble ban le Jerusalem namar ka jingkwan yalade namar ka jing sarong namar ka jim betar namar ka jing isi namar ka jingkwa ban pinjot ya kiway khala urlong kumne ki Israel kilastang ban mane artili kilum namar ka pop ka senshari ka donut haba ka pop kalastang ban senshari ka donut janghi kim shimla donshu ya ka mensiem ban yatli kaneka jinglong khala banjia hakinga sem jongi haka imlang salang jongi haka balang habang ni don ka pop kaba pelong yangi ben klet yaga jingi duble ngin stang ban kalalong ki brio batalot ni pinjen char yalade ningkong nangdang ni stang ban pinjen char yakiwe ni kanglat yaka jimmane bashisha naka jingim jongi kumba ujara baum ulale ula kanglat yaki ju ban mani ya uble bashisha haulum bashisha balong kasor Jerusalem bad kalajia ayu shipoti ligi jait Israel kila jot diaw namar kaneka jingle jongu Jeroboam ki pait Israel kila jot diaw namar kapop kala senshar kadonu jongi kapop kalastang ban senshar ka jingem jongi jimbitar kalastang ban senshar ya kamen siem jongi don ki inga sem gila jot diaw namar ka jimbitar lese ulog udom ya katanga ka dom ya ulog ki kun ki dom ya kimi ki pa bad ki bahinga sem ki dom ya ki parakur hakene ka dor ka inga sem ka jot bad kaktino pala ka hikai yangi lada manok ne kino ki brio basensha da kum kane ka jinglong kata ka ying kata ka jait benriu kanum imslem kumbajia ha ka jingim jong shippo jaiti Israel then you don't come ban sautu bale ngi tolot bale ngi don jinge per jimbot but ngi don kam ban pin kuit koloi kane bar kalastang na marka jingya per jingmod daw Jeroboam bad Rehobam ukon jongu siam Solomon but they nadu kata ka por ka Israel kala jot kala mi bun ki jingol mar mindagas ngi news ngo ba saungut ki brio la wan yalam yawe u brio ba yapshilia ka jingko jong kini ki saungut kilong uni u brio udeben yang joy udeben yo jingko jingia but udeben yo bor ha kamet but ka jingko jong jisu kalong uni u brio udeben yo jimmap yakipo ka daw bale ka medjongu kalapra ka daw bale ka medjongu kalatalot ka daw bale ka kiti ki ja jongu kam trekam kalong namar udon hapadengi pop namar udon hapadengi jingtolot agamen siem namar ula pindukut yaka jingade jongu badu palai haba ngi pinsange yaka jingade jongi badu palai haba kadon ka jingtut haka jingade jongi badu palai bat ka jingmane kan stang ban par shaka met ka par jongi
but kastang ban pintolot ya kamet kapar jongi, but kastang ban pintolot ya kamen siem jongi, but kastang ban pinsange ya ka jingtuit ya ka jinga halor halor kamet kapar jongi. Lada ka pop jongi ka pinsange ya ka jingtuit ya ka jinga jongo balai halo jongi ngin kerlalong ki brio ki bapang. Kastang ban pentolot kekti kejat ke met kapat ke perkat ke perdain. Ngila ban yoi bon ki brio ki pang. Lese don haki inga sem jongiru ki brio ki bapang ki bashitom. Ba don bon ki brio wan hadin ba ki pang ki shitom kimju perkat ban penbed ya ke jingim men siam jonki. Don bon ki brio ki lenga bat ki linyar ha ka ba rai ban im hapadeng ki pop. Kilinyar hakamato ble kotrai rap henre utrai usange banyarap namarba kimdon ka jingkwa ban ino ya ka jingim jonga pop kimdon ka jingkwa ban kela kabamot na ka jinglong kabamaki im lese ha kaba im ha ka pop kidang pinbun shushu ya ka pop namar ka jingale jonki banyo jingko jingkia nagabinda kane kitur na uwe ubriu sha uwe pat ne na kawe ka jingmane sha kawe pat ka jingmane uble kaba pelong yangi ban kit ya ka jingkit kaba kia penban ha ka jingem joki kane kade ka jinglong jambon mut ki briu kalam sautu ya ka jingi duble ki wad ya ka jingi perte ka jingit perte ka kangalat bon mut ki brio banyamad ya ka jinga ka jingkar ku ka bor jungo balai kane kalong ka jimma jonga perte lese don bon ki brio ki kli wat hadin bangi duai si duai ngi duai slem baleng im yo jingko jingkia baleng im lai luit na kane ka jinglong ka daw kalong ngimpat pinyasuk badu balai kumba ngideben pinyasuk ngimpat pinyasuk bad ka jingid ublay pinban idang id ya ka parte don bon gi brio wat hadin ka jimpang jingshitamru kim trekin diatru ban kala ka bamot na ki pop junkie lese don bon gi brio ki buteng ban kala ka bamot habad haba ki tip kadai na mar ka jingim ka bamaki im ki yai lempa ka ne ka jinglong kim tre lese hakinga sem Kayinga sem habadon jingkol ma kim don kata kamen siam banyasuk badu balai ko himen ko para minda lemba baro artili gini ki jimpule ka sur balai kawan shangi bangi don kam ban kam kain koridor ye ki jingid badu jisu bad ka jimpen ba ye kamen siam jangi banya ka jimbun kam ban perkat kumno ngilaban pinkoi kio jingkoi jingkira kamet ka jingkoi jing na ka krum jame enya ro ya utrai Jesus Christ tongin iang tongin pla ya ka jinge ka jongi nganget hau play upa badon bor baro nong to ka ning ba ka kendo but how Jesus Christ kun pa marwei chungu utrai jongi Yau bala puna men sem bakoi, yau bala kana ka Maria te soti, bala shale ben po Pontius Pilatus, la sana arpna yavu, la yap la tep yavu, bala kyasha ki bayap, hagas ni ka balai la mi pat ne ki bayap, bala kyo shabani, ushang shakamon ublay upa badon bhor baro, nang daw in wan pat ben bishari ki bayim bat ki bayap, nganged how men sem bakoi, haka balang Catholic bakoi, Haka jingya silok kiri koi, haka jimap yagi pop, haka jimmi pat ka do, haka jingim bam chikut. Amen. Lai spa and rip.
Toya duai ko himen ko para ba ka jinknia jonga ba jumpi. Kalong ka ba priang hun hau blay upa ba dan por ba ro. Try playing a chicken ki jumpi. Nang ka ro ka buram ka teng ka jumu. Ka jumu toy ba palang ka jumu ba ro ka way. Ko blay may uba pintre kam daga jingspon ya ka bor jangi jimaya jamme. To ai ngi karpad baga jing shakri jangi yame kalong ka bayai de bat kini ki jingai bakenta. Da ukres utrai jangim. Amen. Utrai undon reng ka bat pim. To kentiu ya la ki donut. Tongin ia aingu ya utrai ublay jangim. Da shisha kalong ka bashong hok bat ka badai kadaiti jangi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokinrat koppa ba koit koblay badan board bat bam jikut. Namar wat lada mem don kam ya ka jingero jangi pinban ka jings ngongo jangi kadehi ka jingai jame namar ka jingero jangi kimpinyar eye ya ka jingkrao jame henre ki arab yangi naga binda ka jimpenim lemba utrai jangi u Jesu Christ bat kumda rengat bat ki kinhon ruai jangi angel ngiro yame bat ngi penbana daga jingkamen. Para tangina mantra ya ke jingit ki bakia jongi shau jisu rengkat bat uppo bat kawain baka bohromen siam bakuit nampen dimai yangi nampen kala yangi nampen kantang yangi dashisha melongo bakuit kotrai katame jong ka jingkuit barom Namar katangi karpadia me topen kuit pen kantang yakini ki jing terwa jangi da kabapa ya umensiyam jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kammet barkasnam jangutrai jangi u Jesu Christ hakapor bala dino yavu badala ka mons ngba ulapediang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu Bada kabaingu yame ulakdia yawu badula ai halage senran u ong. Toshim bato bam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya kabainaiti naga benda jumpi. Haga ju keru kamendala laya bam ulashim yaka kuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halake senran u ong. Toshim barto di nakane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga janga jitang batimai bad bam chikut ya kabayan penmi naga benda jampi bad naga benda ki babun
nagabinda ka jimap yaki pop, tole yakane, ban kan mau yangam. Kos nam bakardor jango Chris, ta pen kuit yangi. Pen kuit yaka mensiam hadim pen kuit. Pen kuit pen kia yaki bapang gibashitam padiada yangi nahu bamen. Kajimaya jeng ka jinget. Sin bangi bang yu ne upu bangi din agane kakuri ngipen bna ka jing yap jong me kotrai tat hadu menwan Namarkata. Ngi ke ba penmendaya ke jingia bar ke jimmi pa jangu. Ngi tarwa hamego traya upo janga jingim. Bardia ka kuri janga jim penim. Ngi da aing waidem namar melanyu yangi ke babit. Banyang hakama jamme bar ban shakri yame. Da ka bas ngeverit ngi karpad yame. Bangi ke bayo binda haka met bar ka snam ukris. Ngilong ke bala penyata likawe da umen siyam bakuit. Takan mau ka traya ka balang jamme. Kabala priyang hasatala kaparte, but the penjana yaka haka jingit, Renkad Bado Francis upaba kuit jangi, Wilbert Marvenu Bishop jangi, but Baro kilingdo but kirinium. Takan mau lemro yaki himmen kipara, Shinrang but kinde, Kibela yutia dakaba kermen yaga jimmy pad, but ya baro kibela kalat no haga jingisne jamme, Topadiang yaki, shaga jingshai kakama jamme. To isane yangi baro ngi karpadiame, Barenkad bat kamaria teisoti bakoit ka kami jango belai. Ujasu bakodo kurem janga ki apostol bakoit. U Elizabeth janga Portugal bakoit. Francis disease bakoit but baro ki rikoin ki bela pensaba yame pateng la pateng. Ngin long ki babit ben yabin thalem haga jingim bam jekut. But bangin yaro but pendon boram yame da ukur jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu kallo hamayu blayu pa badon bor haga jingelong kawe jungamen seyem bakoit barro kaburom bat ka jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para tungin duwai nagabinda paro ke jingtumu kamdame nagabinda ka Bible Convention jungani ubenai but kum juru ki inner healing retreat but baro ki program ka bangin supinyai tangne kum juru nagabinda ka jingduwai pin koit hagani ga sngi pale kopa jungim ba happening kalonga bakui kerteng jamme kanwan ka hima jamme kalonga mon jamme hagando kum ba happening to ayang iminda ka jimbam jungi ka bahala ka sngi patamap ingi krangkhan jungi Kumbangi rungi map yaga beles new yangi, badwa delam yangi shanga jimpen shoy, henrai tapalait yangi naga basiniyo. Tapalait yangi ngi karpad kotrai naga jingsiniyo barro, haga jingspun jamme, toy jingsuk jingsain hagis ngi jungi, kramba daga jingarap ka jingis ne jamme, ngi light baro bo naga pop, bangin yo jingeda naga jingjin jar barro, kadbangi dang up kamelendi yaga jingarmen bakoi. But ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ may ubela ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pe digi pop jangi Henry yaga jinge janga balang jamme but haga jingspun jamme to ai hakaya ka jingsuk but ka jingyat le kawe kat kum ga mon jamme mame uba im bada basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon bada bo renkad but pim dap da ka jingidu Christ tongin yai markan. Go
Hakumi ukun lambro chungu bale. Hakumi bakit na ka pop jung partay. Sukito ke bala korsha ka jinkawai jung ukun lambrot. Ablego pa, ablego kun, ablego min sim bakuit, is no ngo yame ngero, yame ngimane yame. Ipindon buram yame, namar ka jingwan jame hapoka donur ka min siyam jangi. Pen gandang yangi, benglut nangi, ya barro ki jinglong janga pop.
na bara ka jing tingi janga pop ko Jesu pen ko in par ya ka dolo jangi men sem jangi ya ka met ka par jangi ya ki inga sem jangi lemba ka ne ka Eucharist pa ko it ka ba mangi ngi shimbenda bar ka jing pediang ya me ha ka communion men sem bar ka communion ba ko ko Jesu kner la ka te jame halo jangi vai pai vai menda halo ki inga sem jangi halo ki jing don jing em jangi halo ki jing do mo baro ka bangi bu ha kama jame Jesu ai boring i Jesu pen kalai ni Jesu pen koi pen khia yangi da ka bor jame Jesu pen kalai ni ka met ka pad namar mit klot ha ka met ka pad jangi ha ka ti ke jat jangi ha ka ben cm jangi ha ka jimbo jimbar ka jangi pen wandor yangi Jesu pen randi ha ka jingim jangi pen randi ha ka jingang no jangi ha ka jingdo jangi bara ai boring i ko Jesu ai boring i ko Jesu hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Kotrai Jesus shemdi pura yangi ben goy dingi ben galai ni ga jingim jangi hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Tong in nia duai To angai ba kanega jinkinia ba kinja ble kaba ngila terwa but na kaba ngila bam kanai jingim yangi kotrai ngi karpad knamba kabala te song yangi but me ha ka jingid bam jikut ngila ban se ki so ki banne shijunam da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon reng khad but pim ble badon bor baron karkoyapi uppa Barukun, Barumen sim bakuit, Yalisuk ban penbana, Yakubor Bhajangotrai, Daga jingim kajumpi. Isumu Yahweh. Laispa katinda. Simbukud. Kodun bukitam jong jisu. Mutlam jong kamaria. Akhirnya babar. Enjero yotra jisu Christ.